Hagenege Yukirish Bakhuid, Tongin Duwai, Nagabinda Lawa, Nai Borlang, Pawa, Nagabinda Ka Jingdap, Kadar Snem. Duwai Nagabinda Raymond Wankar, Nagabinda Ka Jingdap Arpulai Snem. Duwai Nagabinda Hong Kong Marine, Nagabinda ka Jingoy Jinkia, by Inlight Nagajing Jinjar Baro. Duai Nagabinda Vilkius Jerva, Badon Hapadeng Jimpanga Jing Shitam, Duai Nagabinda Daffy Mary Myrthong, Bakat Baidang Pinkreb and Toyaki exam, Duai Nagabinda Biola Mary Yapiniao, but Kayinga Sem Baroko way, Bad Nagabinda Ba Edward Marngar. Duwai Nagabinda ka Jing Light Louis Bad ka Jing Kerkut Jungi Ingasem Opilia Linkoi Alvi Linkoi Abinia Linkoi Lily Mary. Duwai Nagabinda ka Ingasem Jung Balarisha Chain Bad Aplang Barim Kamdam Arba Kardor Chain Benyoga Jingoi Jingia. Duwairu Nagabinda Minisha Wanyang Banyaga Jinkoi Jinkia. Duwai Nagabinda Kayinga Senjong Fuljen Bat Delfina Kamkarpang Nagabinda Kikun Junki. Duwai Nagabinda Kayinga Senjong Bastarbit Karbani Bat Marilyn Marwain Bat Kindringut Kikun Nagabinda Jinkoi Jinkia Bat Gajinga E Barro. Duwai Nagabinda Special John Tongni Bat Kong Flora Nong Siang Kerpang Nagabinda Kiingasem Bat Kumjuru Nagabinda Donbok Nong Siang Hagajimpen Kre Jongi Banlong Lindo Duwai Nagabinda Daria Sotun Bat Saungut Kikun Nagabinda Jinkoi Jinkia Met Bat Mets Marmensiam Duwai Nagabinda Elfidius Periong Bat Trifina Karbani Bat Kadwengut Kikun ba ublay un karku bat pinerniyo. Duwai Nagabinda Ras May Dingan bat Cecil Clara Dingan bakindup dap agajinga e jung ublay. Duwai Nagabinda Kidbok lang yapiniaw bat Elisha Lingdo Marshilong bat Kamdame Nagabinda Elisha Lingdo Marshilong ba in Kasuka sign. Duwai Nagabinda ba Saberin Puwain bat kong Meltilda Lingdo Marshilong. Banyogaji, but Ban Yajingjatait Bam Jikut Mensiam. Duai Nagabinda Lamprang Kadesau, but Kong Rebecca Terniang, but Saungut Kikun, Kamdame Nagabinda Ki Jingjatait Mensiam John Kenny John Terniang, Albert Terniang, but Kumjuru Ipa Hadrian Marway. Duai Nagabinda Kinga Sen John Fridolin Marwain Bad Probina Kadezau Nagabinda Kajinga E Kajinkorku Halor Kiingasem Bad Ka Jingyatali Bad Kajingsu Kajinga E Jungu Trai Duairu Nagabinda Cromwell El Maulong Bad Bidalin Sangriang Bad Laingut Kikun Nagabinda Bad Laitlu Nabaru Kajing Sosi Kajinge Barho Jungi Ingasem Kamdame Nagabinda one box Sangriang, Ban Soto Yaki exam selection, Kumjuru Henry Sangriang, Ban Lightlu Nagajimli in Bosnia. Duai Nagabinda Kong Jitman Marbania, Ba Kindon Barabor Haka Jinkoi, Jinkia, Met Badmensia. Duairu Nagabinda Ba Daniel Walang, Bat Kong Serpailin, Ba Kinang Iyo, Yagajingai Gajinkurku. Rangat Bad Barak Prangut Kikun, Kamkerpan Nagabinda Wilfrida Walang Bad John Lingdo Rangait Banyo Yakajingjatait Bam Chikut Mensia. Kanamba Lais Pa Sopo. Lais Pa Sopo.
tongin sungu yaw jisu nagabinda kaniga step pigi bashimenda hagane ka inner healing retreat ba hagane sngi ka bakadu janga retreat pinang yojing ay ka jingar ko kumjuru baharo ma pigi bashimenda online hagane ka mas Bakhuid bau jisu in karku kardoi ke jing tumu ba bhajom pi baharo Panginang shimenda ribale hagane ka Eucharist Bakhuid dagabaiti baharo ke jing tumu shimet baka bor jisu kanang seizo haga jingim jangi ivei pa ivei ha kerteng upa barukon badomen sim Bakhuid kajinga e jango Trai jangi jisu Christ bat kajingi jango blai lem bat kajinga silok jangamen sim Bakhuid kindon rengka bat pi barra ko himen ko para ka jimpule minda kasngi ka kot ka ver yangi ban pensyang nangrim ya ka jingim jangi halar oble halar kano ka jing tala jang kane ka prate kamintoy yangi ban shania ha ka jing tala ha ka jimpule ban ningkong yesngo bahar kiye jang kane ka prate kilong jing tala suda bam poida eye Kalem oble kalem ka jing shania ha ujisu ngin poi sha ka jing tala bunsin ngi ngop ha ka pop namar ngi be ye ka jing tala janga perte ngi pelong oble ye ka jing tala janga perte bat kadu kadwai ngi penya ye ka jingya te pelem changi ngin karpad ye ujisu ha ka nega por lemba ka Jim Persad jangamen siam Bakhuid ngin sautu shai kadar ye jing kot janga baneng ke jing kain kordor janga baneng naga binta jangi vei pai vei bangin sange ban be ye jing tala ngin sange ban mane ye jing tala janga perte bangin sange ban sha ye ka pop kabayade bat kane kabat sin shar yangi nginang kuslai halaka donut yaki por barro ngila ya jingai na jisu ngila len ya jisu na marke jing tala ban ngila kongo ya ka pop ka jing auria ka jimbrai ka jing dom ka jimbitar ha ka jing snow jongi ha ka perkhat ka perdain jongi ha ka jimbodor jongi ha ka jing kwa jongi ha ka met ka pat jongi Jisu bai eid map lud yagi pop changi site khud yangi na baro ki jingit ya kane ka prate khaba longa jing tala khaba pin bij yangi pin klet yangi na ka jing kordor janga baneng map yangi jisu site khud yangi da ka snam ba kordor ka jame nga phala hau blay badon bor baro Bada happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jim parkat da ki tin da ki kham da ki jingle klet da ka jingle palat janga da ka jingle palat janga da ka jingle palat bakrawe janga namar katta ngakar padya kamaria Bakhuid kabayaisa kati soti ya ki angel bad kri koin badia pi ko himen ko para banduwai na kabinda janga how Trai ublay jangi ublay badan bor baro nis ne yangi barandala ma bigi pop jangi unilam yangi shaga jingi mbam jikut
to nginia duwai i duwai nagabinda ki jing tumu shimet baro ki bangila bu hakamatu jisu hakane kamas Bakhuid taga jinge i duwai bakan urlong haga jingim jangi i duwai ru nagabinda kari India kadbanang jur yaga jing shale beni kristan nginang yo yaga jingit kabas kemban yang saki nagabinda ukris hapadengi jinge ngi duwai ru nagabinda ka Bible Convention haganega Taïew haganega Sngi Sajain babaro ki bawan shiminda kinang yakando bad yamad yaw jisu kam karpang haga jingim jangi itu wairu nagabinda ki bapang ki bashitam ki bashiminda lang haganega mas to don hajan ki shakri jame ko trai but to ai ba ki bakarpat kin shem yame ubas buon barabor ba ha kitaw ki bas ngau krau bandon yame kum unang tau badunang sanshar men pendimai ya ki ba melat tau but men recop ya ki ba mela pendimai dau trai jang yu Jesu Kristo kon jame uba im but sanshar rengkat bad me ha ka jingelong kawai jang men sim Bakhuid ublay junom la junom. Kajing pulih na ka kitab uko helat. Kajing sudah jong kijing sudah ong uko helat. Kajing sudah jong kijing sudah baro tang kajing sudah. Teng ubriu balatrai sitom da kajing start kajing tep bat kajing tebet. Udai bini no lot ya ke man toy ubriu ubom siam latrai sitom na kabenta kata kaneru kalong kajing sudah bat kajing le bom hok kabakrau ubriu ulaman toy ayu na baro kata kajing trai sitom bat kajing doyap da kabatrai hapo kasngi namar baro kisngi jing im jong u kidap tang kajing susi bat kajing tray jong u kalong kajing lang aman sim wat men mit kajing mot jing perkhat jong u kam song thai kaneru kalong kajing sudah kaktin jong u trai na kasam kandai po kanam bajing wai nyo spa nyo pundio kasam kandai po kanam bajing wai nyo spa nyo pundio ngirwai ka antipan ngabaningkong ngirwai na katukhat lai sao khat wei khat lai hadu khan riu khat nyo Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Kajing puli na kasiti Paulus Bakhuid syaki Kristan ha Kolose. Kopara lada lapan mipat ya pi lembat ukres tuat ya ki bahaneng syaba ukres udon usyong hakamon jong ublay. To im jengmut ya ki bahaneng om ya ki bah hakakendau. Namar pilayap bad ya kajing im jong pi labu ri lang bad ukres ha ublay. Haba ukres ubalong kajing im jongi unpau. Te piru pin pau lang hau ha keburom. Namar kata to penyabdu ya ki bakenja perthei ki badon hapi. Kajing auria, kajing bom kuj, kajing kuak brai, kajing trau besneu, bat kajing kwan lalot, kabalong kajing mane blai thau. Wat yalam ler syuk paramapi, namar ba, pilas liet ya ubreu barem, lem kikam jong u, bat pilapong da ubreu batmai. Ya ubala pentemai ha kajing tip, kat kum kadur jong nong pen em jong u. Hang ne an omdon krek niju, ubala sya ot share, ne klem sya ot share. Unong wei, usitia, umrau ne ubalai luj. Henrei tang ukres, ubalong baro, bat habaro. Kaktien jong utrai. Kaktiin jong mi kalong kajing shisha. Utrai undon rengka batpim. Kajing puli naga gospel Bakhuid kat kumulukas. Kaburok mi utrai. Uwe na upait ba ula ong hau jisum, ko nungikai to ong se hau himmen jonga, ban ya benda bat nga ya ka jingio pateng. Jisu la jubab yawu, ko remba mano balatung yanga balong unong bishar ne unong pensam benda, hapadeng jom piarngot, nanda ula ong haki barro. Tukusiar, batot kiar nagijait jingkuan lalod barro. Nama ka jingim jong briu kam shong satia haka jingpahu pahai jongaspa kapeu jongu. Nanda ula yatu haki kane kaparshi. Uom kalengka jong uwe urispa kala seiso kerhai badula perkat halade ngalle kumno namar ngamdon jaka balum ya uso jonga tiula ong ngalle da kumne ngan penbra ya kitiar jonga ban ngante da kibakam he ban nganbu nang hangda ya ukeu jonga barro Bad yaki wei pat ki mar ki mata jonga. Nangda ngan ong ha ka mensiam jonga. Ko mensiam padon lut barro kat badon kam nagabenda buns nem. Te le pahu le sahu to bam to de to les no bha. Henry ublay wala ong ha ko bi mendahi kamit. En shimno napi ya kamensiam jambi. Te kiye kiba pela kensho kilong ki jongno. Kumda ulong uta uba kensho spa nagabenda yalade. Bad ubam rispa ha uble.
Ka gospel jong utrai. Ko himen ko para bayid hautrai Jesus Christ. Barro light-ïa ki jimpule mindaka Sngi kakren halor kaju kapang. Kaspa beneng bad kaspa perte. Jingris pa perte bad jingris pa beneng. Jingtala perte bad jingsay so beneng. Ban batay halor kene kapang ngidon Lait-ïa ki jimpule kokhlet kitab kokhlet ka onghangi yakye ke baro ke long jingtala bam larkam eye nama ka perte ka ba mangiem kate iya ka dojongi kadoru kan put. Henry ki bruyu ki ale shitam ban kan show bun ki baro jang kane ka prate da ka ba klet ya uble ka jimma ka long da ka ba klet ngi persham ban kan show spa ha ka jingim jongi tendeng ha kata ka jingale jongi ban kan show spa ngimburom show ya ki himen ki para ngi tok, ngi syukur, ngi pendam, ngi penduna, but what ya ki jingade himmen ki pararu ngim kain kordorshu. Uni ubri ula wanshaw jizu, ngadon kam ya ki jingarab jomme, namar ngi don case, police case. Ngilaban yosngo, buon ki jaka, ki brio ki ale, या का पुलिस केस खिलेशा का कोट खिलेशा की नंबिशा बंगी यसंगो बोनसीन कुमगिनी की जिंजिया हाल और का किंडव कूर कडोन का किंडव बयार हेनरे ओमडो निवेरो बला बन्न माड या कता किंडव बारोशी जिंगिम वैसे का हियार बोन पतेंग वाडी की कौन किक्सियो kikit ya ka jingtim na kata ka kindaw kur. Ngilaban yoy saudong chungi ki buri ki ba imkum ne. Kimsha yano ban kata ya kata kindaw bad kidang yale ya ka mukot duma. Bad ki kun kiksiu ki balapin ban. Haba ki don ka spa kim nushu ban kata. Ki perlu dia ka pore kandai ka jingim jongki baro da ka ba yale ya ka case ki perlu dia ka pesa ban siu ya u pleader henra yala de kim don ye ban bam ki bru ki shong ha kaspa kalam pin don kam namar ki yale ya ka police ke don bun ki kur saudom jongi don bun ki himmen ki para ki yim ha ka jingya ka jia baro shi jingim halor kaye halor kaspa lada de ka jingya ka ja hala kaspa baneng kalonga jimman doy ki henry lada nyele ya ka jingyale halor kaspa perte kalonga jingdu nam bakarao ban bam bandiru kinimio eye bad kin imduk barosh jingim dagi jingshisha nyele ya kom kene ka mukodduma halor ka kindo jong Ublay ulang ubataw na dong siya dong. Kato kan ne snem shuang ngalayo pule kawe ka kubor ha ka kot kubor siya pang uway nongkrong. Nongkrong ubarispa. Ha ngalarang bakala kade ha Mumbai. Ulang nongkrem ula yim baro si jingim da ka ba krong. Badula tia ha habar umdon ying eye. Usyai tia ha ke varanda jongi dukan.
Badu don ka jingtia kabalashna da kabarni. Udon kawai ka jing song kat ba udang late krong man laki jaka. Sngi ulaya. Don mano ban Taïew. Ki pulit kilawan. Namar sisin layap te ki pulis kide ban wat binia. Kilawat binia ya kamedjang yo don mano ba piniap yawu. Ba de kisautu ulayap hi. Namar ulatemen. Nanda kila wad ya kabaro kita ki jingsong da ki jain badon ya ka ta ka mattress ya kita ki ka jingdia ka ba ulasna da ka barni haba ulap kila pli ya kata ka jingdia jongu ka badap da ka spa suda sans pa tengka shi hajar tengka shispa tengka bad haba ki police kila type kain kala poi shak da ki lak tengka henry ula pelot ya ka jingim jongu baro da ka ba krong shimla pendon kam kintia turu na ka ba yo da ka jing shisha unjindala im ha ki paki dulan da ka ba pendon kam ka ta ka pisa henry na marba ukwan palat ka pisa shimla kta ya ka ta ka pisa shimla shayano ya nuru ban kta ya ka ta ka pisa kadu kadwai kata ka pisa baro lara da ka sarkar namar omdon mano bandawa kata ka pisa namar ulong ubriyu marwe kane kalong nuksa jong uwayun nongkrong henry don bun ki kimmen ki para ki im kum uniyu nongkrong namar ka jingit pala dia kaspa ki briyu ki kelalong nongkrong but kim don jain ba pakaru ban pong namar ka jingit palat ka pisa kam shaya ki ban tit ka jain ka babha kindia turu kadu kadwai ki yap halor ka kaspa lese da ka ba yino ya ka bank account ka ba he ha ka ba yim ya ka jingim badu ka jingit kaspa palat ka kinyot yangi ka pindu lad yangi ban im light lui Nagata ka daw nga ong hakane ka tain jongi katsya bangi late don ka jingyale halor ka kindaw kur. Badu kini rambaru badu yano ruban pindon ka. Upulud ya baro jingim jongu ban late siya ka kot. Manu banayun late pindimay. Unai pisa ya u pleader nanda wan pai nanda un late bala kane kade ka jinglong arsap jombun ki briu uni u briu lawan kotrai jisu yarap yanga banya pinbeit ya ka binda jonga badu ki menu jisu kata kamde ka kam jonga jisu kata kamde ka kam jonga ngamde nombisha no ngamde nongsam binda unsin Ake jingi chongi balengi duai ni perlong ya wujisu nong sambenda. Ni wansha yimane, ni wansha ka mas Bakhuid, ni lay duai ban perlong ya wujisu nong sambenda. Jisu sambenda lem ngadon jinge badu kimmen jisu ang ki lay pinbait yalate. Ki lay pinbait. Hendra don bun ki buru kim shembang ya kaneka jingkot jung jisu uday nong sambenda uday nong bishar homde menda halor kaneka kindau jungi unsa wan ha ka burom ban bishar haba uwan ha ka ket burom unlong nong bishar jungi haba uwan ha ka ta ka ket burom ulong nong sambenda nagabinda baro kibela perkasa niva halor kaspa beneng Yaki barau jisu un sambinda. Henreng ngi pat ngi kain yau jisu nong sambinda jong kane ka kindo. Bu na padeng jongi ngi duai kerpad yau jisu sambinda yanga pinrius pa yanga pinstad yanga kumuni ubij uni urispa ba bij. Kakatino balekam ulom bastard. Ulastar chibon, unang ban rep, unang ban kensya uspa, unang ban snaya kitiar,
unang ban penyaru ya ka tiar jongu udon ka bui ulong kumutaw nongkrong kumbangala ong ula kensho na dong shadong padula tia halor jongata umju perkat ban sam binda badno tre ban sam binda bad ki himmen ki para lese ki himmen ki para jongu kiyim ha ke jingdu kim don aye kilayim barabor lese ha ke jingdu uni urispa ula perlong jingawai mangas ngi lese bad ki chakri jongu namarulong urispa lese la bandon himmen ki para saudong jongu badon kam shisha kindiat nakane henre kimtre lada unjindala sam nakataka jingdon babun jongu unjindala kensho spa habane kumba ong ha ka shiti shak kolose niosngo shak shiti abangila pule minda nginde banlong ki buryu ba im tang hakene ka kindo kakane ka perte omde kane ka kaspa perte henrengide banlong ke ba penganjang nyalade shaka kaspa beneng kumnung ilaban kincho spa beneng habang irai ban perkat lem yakiway habang i perking yalade banum shabi da kano ka jingkwan pesa jingkwan buram henre bonsin kay ka badang jia ha ka jingim jangi ka jingkwan palad ka pelom raw yangi ka jingkwan palad ka pinmatla yangi ka jingkwan palad jangi ka pelong yangi wat manisi ya ki himmen ki para nagata kadaw ka kur ka yale bad para kur himmen ki para ka yale ya ka mukot duma hal or kaspa but ya penny up markeliang hal or kaye hal or kaspa perte ngi hikai ki kon ki ti jongero ban penny up ya ki da namar ka jingit palat ya kaspa kaneka sangka hya raibi hakibryu kaneka long kawe ka sangka bakta palat ya ka kur ka jai ladangi laik manlaki jaka ngilaban yosngo father kaneka jaka bar kade katak jongita ki kor henre ngim kim syayangi bantit ne bandi baro pateng ki bukum ne be tang ki masi long banyad hato ki bryom long shu hadu katno ngilong ka babit ko himman ko para nagatakaw ujisu ukot uni uburi rispa babij buon ki kur kapdeng jongi kilong rispa babij namar kane ka jingit palat ka kaspa ka pinmatla yangi pa pinklut yangi ngim yosngo ya ka jing shisha ngim yo ya ka jing shisha but ngim yo issue ya ka jing shai ka bataba saudong jongi namar kane ka pelong yangi babi bun ki kon jongi kilong anna namar kane ka daw bamnang kren bamnang tre bamdon bor ban yo blay wala taw yangi haka bor jongu haka jing star jongu haka mensiam jongu henre kumuni ubi bij ula perkat da kaspa ula ong kumno kos ngoba ula ong nganda ngan ong haka mensiam jonga udang persyamban penhun ya ka mensiam jongu da kane kaspa jisu ong da kanu ka bor jongene ka perte ngimla ben penhun ya ka mensiam tangka wengi don kamban penhun ya ka mensiam jongi kata kalong kaspa beneng ka hok ka sod ka jingido ble ka jing par khat lem ye ki himmen ki para jingid markeliang habang yit palat kaspa ka hukum jongo blek kam don borshu ha ka jingim jongki ko himmen ko para uni uburiu enda ula rispa ula stamba non komno
Ula hangne ladapis ngamba hakane gospel kumba Hindu sinong ngan lekumne ngarai kumne ngan im kumne ngan sna kumne kumda ter ula stamban nong ngan haka jingim jongi bun girispa omdon ngin wat ia katenga kamtip kaya kaba utenga umud banle badu tengah untip kaya kaba katenga kanle kamda me haka Kasi Hills bun sin katenga kanle bun ki ekhe baro utenga untip te baro ki himmen ki para jongi ke kelalong ngan ka pareng yong egoistic kaspa jingi kaspa kapelong yangi tangban perkat yalade omdeshu altruistic kaba mod kiba kloy ban piang ya baro kiba perkat lem ia kiwai kiba snaulem ia kiwai ko himmen ko para kaya kaba ujisu ukadau hangi lemba uni urispa ngi ha ban kella syakata ka jinglong ngan syaka jinglong ngin habangi kerlalong syaka ngin sestang ban piam ya kiwai kahingga sem jongi kan roy ka kur ka jai jongi kin syam jingsu lem komda ka kur jongi ki himmen ki para jongi ki im ha ka jingting ki im ha ka jimpos nyo ruma namar tendeng don ki kur ramba banyadaya ka kendau jongi wat ki note ban le kinia naga binda kane ban job ya ka police case ya ka mukot kuma ki le kinia ru namar ki note ban le kano ka kampo jaitru kramba kindup la ban job ya kaspa lemba ka kaspa ngi kerlalong nommene uksoi ngi kloy ban bread ya ka pisa jongi ban penhun ya ubammen kramba namar kade kalong ka baderu namar ubammen ulong utrai jong gaspabar nagataga daw ha ka jimpen show ya jisu ha ka rikenja ula ong lada me dem mane yanga nganai lut na dong shadang ya ke bara ka ba piyoi ha kama te habang ni don jingit pala dia gaspa ngin stang ban mane bammen ni le kinia ni le ki pom ba pojai bonjai ni note ban nagataga daw halor ka jingya ka jia ya kaspa don ki himmen ki para ki penia ive pat kaya ka ba traikam mensiam bammen ka traikam ha kane ka jinglong nagataga daw ko himmen ko para lemba kane ka gospel minda kasngi lemba kane ki jimpule minda kasngi ni haben sotu kloy ya kane ka jingale jongi kaba perlong yangi ban wad ya ka jingtala jonga perte kaba perlong yangi ban wad ya ka jingsini jonga perte kaba perlong yangi ban penyap ya kiwai kaba perlong yangi ban yashun hapadeng himmen ki para ujisu lawan banai jingsuk henry na mar kane ka jinglong jongi ngi pindu jingsuk hapadeng ka kur ka jai jongi ni pindu jingsuk hakinga sem jongi don ki himmen ki para kim nushu ban tur shak yin kami namar ka jimba kala jingsam khaspa jingsam binda don ki himmen ki para baroshi jingim ki im ha ka jingya shun kalam ya karen habadon jingjia eye hayeng jong himmen ne para kim nushu ban lei la don ke jingkawai la don ke jingjia ba komendru kim juwan haba don ke jingjia ba sosiru kim nushu ban rung balengi im ha kane ka perte da ka ba khot kristan kai ke jingmut mallong kristan lada ka jingang nu jongi baro kalong tang nagabinda kane kaspa ka ban put lada ka jingang nu jongi kalong tang nagabinda kane ka do ka ba put kamindo ayu ballong kristan ki babut jisu la ong kumno
Ujisu lakili haba mano bapan yaka jain pong jumpi ai lut na dong shadong yaki. Ladaki buriu ki pinbor yepi ben ya shimmer yad armer badki. Hendreng ngipat ngila pinkala yaka gospel katkum ga jingkwa jongi. Ngipindon kam bakala yaka gospel. Ngidon kam ban pinbait klo yaka nega jinglong haka jingim jongi. Lem kom da ujisu un peit na beneng yang iban ong koris pa babi pi uba shong ha paki dulaan pinum yo enjoy yakane ka ying pinum yo enjoy lekamen hakane ka account jumpi gidon bun ka pisa ha ki account haba ki baduk khap saudong jongi ki im ha ka jing jinjar Kamindoi ayuban long rispa kumne. Kamindoi ayuban kamai kumne. Haba yala derung impat yamad, bad yakiwerung impat ay. Kane kalong ukso bam plang. Kane kade ke jinglong kabangyong ukso bam plang. Tre ban bam plang, sya yaki masiru ban bam plang. Yalade sngavutannan. Badia kiwe shashu. Kani kalonga jinglong kabamatam kabalaban kata yaka jingim changi ko himmen ko para. Hinde ban long kum kita ukso. Uni ulong kumuta ukso. Don bun ki masi saudong changi. Badon kamplang. Masi hangne kilong ki badu. Kilong ki beri bam don ki ying. Kilong ki don bun ki himmen ki para jongi. Ki ba im saudong jongi haking trap. Haking plang. Henry namar kane ke jingya ka jia. Ni pindu lad wadya ki himmen ki para jongi. Ban im haka minimum convenience haka fareng yong. Haka minimum facility. Ni kanglad. Na markane ke jimpi huin jomi jingit palat kaspa ujisu ukot uver yang iwei paiwei minda kasngi lemba kane ke jimpule kelaka bamod pai shaw jisu pendimai ke jingim jampi piki kurbaro ki bas ngap online ro yanga lada pelong ke bayale kum kini ki mukot kuma duma sange yasuk no kloy bat ka kur ka jai jampi ai jingsuk iwei pat wadnum kinyot but wadnum kanglad yaka binta junkie yaka hok junkie namar ka jingit palat kaspa lem komda pinum poishu shabane nginiap kum kinong krong kaprebela ki kamajong ingin duai bau jisu nam penshayangi halor kanek tinu balai jisu ba id penslet mayangi dakata ka jingit yakas pabening hadu minda haga jingim jongi haga jingale jongi kalom balong rispak pertei badngila pindula bun ki himmen ki para jongi ban im haga hok jongi ngila kerlalong babit ngilong ki rispa babij ki kanglad bun ki himmen ki para ban im haga jingsuk jisu yarap yang ban yasuk ya baro ban yarap lem ban snawlem ban isnelem ya kiwai kramba ngilang kikun ki bakamay ya ka hok ngilang kikun ki bakamay ya ka spa bening hakane ka jingim balingkot jongi hakane ka pertay enyaro ya utrai jisu Christ ko himen ko paratang ini yang kongin play ke jingait ke jang Kanamba lais pa andu puway. Lais pa andu puway. Hallelujah.
tongin duai hakane ka sngi utrai nagabinda ka jingai ka jingger ku halo jongi halor ka balang Bakhuid baro ka wai halor ki inga sem halor ka kur ka jai bangin lai luid na baro ka jingkwan palad ya kaspa parte ka bakhangla diangi ya ka spa beneng bat ban im ya ka jingim kat kum ga morn jisu Nakabantau pa Bakhuid jongi ubishop jongi kilengdo bat ke katikis jongi bada ke jing im len lade kindup long nakabanta ki Kristan jongki ke jing hikai silenter syapang ke jing thala jong ke spa ngi kerpat yame gutrai Nakabanta kerempai Kristan jongi Bangindup sngau kendo jur bakas pak basisha jongi kamdai ke ying mane ba internet henrai ke jing im umensiem hapo jongi ngi kerpat yame ko trai Nagabanta iwe pa iwe nangi bangin yat lingba kajing im da kajing kemen namar ngitip ba ki jing ai ublay ki long ki sakhi basisha jong ka jing ublay yangi ngi kerpat me ko trai Nagbenta Kristan kiba khwananot ki khwan toy yak jing im Kristan ko jong ki kindum phai sak kinmen ki para kiba kerdu kijing snolem Kinyo pelai im yelade nak jingjot ngi kerpa dia me ko trai Nagabanta ki breu baro pakindup itu yo blai kum unong ai ke baro kan bakidon kum ta bandup snau thu yu bandup snau ngu yu ban kam ki ket kum kasandur jong u ngi kerpa dia me ko trai Kotrai jisu ngi duairu nagabinda baro kini ki himmen ki para ki bashimenda hakane ka inner healing retreat balaisngi hakane ka sngi ka bakaddu jang retreat menam pensle temai yaki phallang temai yaki bakin stang ya ka jingim batimai da ka ba ma ya mari ka jingoi jingkia met bad mensiam ngi karpadi me go trai ablay ko pa baspun ba yisune yeshania tele telan yame namar melong nangai spa yangi kam kerpang ya ka spa bening pelong yangi ban pai shame da ka ba ino ya ke barro batan yangi sha kane ka perte kaba pelong yangi ba bij ya ke barro jisu peni ya ki kamajangi penshai ke kamajangi bangin dup la ban washida yame man ka kelipman ipan ya kane dau kriso trai jangim Amen. Kanamba lais pa proposal. To ya duai ko himen ko para baga jinknya janga bar jampi
Kalang ka ba pediang kon hau blay upa badan bor barong. Tu trai pudeng tinana jisong na kanta siro burong puteng jung kajing toy di pada balang buku jung baro kowe. Tos ngausane ban pen kui dia kini ki jingai ko trai ngi karpad badda ka ba me pediang ya ka jing tarwa jong ka jing kinia bakan jamin siam to penjana yangi ban long ka jing tarwa bam chikut hame dau kris o trai jongim. Amen. Utrai undon rengka bepim Rain God but you. to kentiu ya la ki donot He can take he shall try. tongina ingu ya utrai ublay jongim. Da shong hok but kaday. Dashisha. Kalong ka ba siyang hok bat ka baday ka day ti jongi bat ka jing penim yangi. Haman la ka por bat ka jaka ba na ingu yame. Ko kinran, ko pa bakhuid, ko blay badon bor bat bam jikut. Lemba utray jongi yu Jesus Christ. Namada ka jing kaya u. Wala pendimay ya ka jing lombruyo barim. Pada ka jing shashitom jongu. Wala pendam no ya ki pop jongi. Da ka jing may pa jongu na ki bayap. Wala play ya ka lindi siya ka jing imbam jikut. Pada ka ba ukiu shame kopa wala play wang ya ki kardop ka bane ba namar kata rengkat bat ka kinhorn jang yangel bat ki rikoi nirwa ya ka jingrwa ya ro ya me bat ni pen bana klem sange. Kane kalonga por kabakar khutam kabakintang tam tongin van rasa shasine ke jing dumo jongi baro kabangi pinbao na du bastang jonga mas bakhuid nagabinda ki inga sem jongi nagabinda ki bayid batain jongi idwairo nagabinda baro ke jinge lese ke jingya ka jia halor kaspa ka peu ki batur shaki nombishar ban yarap yaki halor kaspa ka peu bar halor baro ke jinge jongi halor ke jingit palad ya kaspa inang karpad ya jisu da ka jimben slejung men siam bakui inang yo ya ka jingshisha ha ka jingim ka jingtip halor ka jingshisha pangindup la ban ino ya ki baro nagabinda kaspa bening trang nagabinda ka jimben sle trang nagabinda ka jimben sle halor ki bayid batoin jangi halor ki kon ki ti jangi halor ka kur ka jai jangi bangindon jingso jingyas ngotula banginnum yakajia paramangi halor kaspakate dashisha melong bakhuid ko trai katemei jong ka jingkuid barom namar katang ikarpadia me top pen kuid pen kantang yakine ki jing tarwa jangi da kaba payo men sim jame kum ga umjer halo jangi bakin kalalong yangi kamet bakasnam jang utrai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada kabaingo yame ula kidia yavu badulai halage sinran u ong toshim batobam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka naiti
naga benda jumpi Hagaju ke rekomenda lalaya bam ula shimya ka kuri. Pada ka baingo biang yame. Ula aya ka hala ke senran u ong. Tu shim bat di na ka ne pi baro. Namar ka ne ka long ka kuri janga snam janga. Janga jutang batimai bat bam jikot. Ya ka ben pen me naga benda jambi. Ba naga benda ki babon. Naga benda ka jimma yaki pop. Talaya ka ne. Ban kan mau yangam. Kosnam bakar dor jangu Chris, tapi penkui dia ni, penkui ya ke mensiam hadim penkui, penkoi penkia ya ke bapang ke bashitam bara, ya dah yang inau bamen neki kalam. Kajimaya jongka jinget. Kata bami bami uteru bani dena kami kakuri ipenda kajing yang jong putra tanhadu Namar kata ngi ke bapen menda ya ke jingia bad ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko Taïew pu jang ke jingim badia ka kuri jang ke jim penim ngi daing waidem namar melanyu yengi ke babit banya hakama jamme bad ban shikriya me da ka bas ngi warit ngi karpa dia me bangi ke bayo binda hakamet bad gas nam ukris ngin long ke bela penyat le kawai da umensi em Bakhuid tokan mau ko Taïew ka balang jamme Kabala priyang hasatala ka partay, but to penjana yaka haga jingin, ringat badulia upa Bakhuid jangi, wilbat ubishab jangi, but baro kilingdo but kirinium, takan maulemro eke himmen ke para shinrang but kinde, kibala yutia daka bakirmen yaga jimmi pat. But ya baro kibala kalad no haga jingis ne jame, top diang yaki, shaga jingsha ika kama jame. Top, isune yangi baro, kam karpango Trai yaki ki himmen ke para. Kibashimenda hagane ka inner healing retreat. Kumjuria baro kini ki himmen ki para kibashimenda online hagane ka mas ya ki bapang ki bashitam ya ki balatemen ya ki batia pang hagi jingtia. Ikar padia mi. Barengkad bat kamaria teizo di Bakhuid ka kami jango bale. Ujosa Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis de Sales Bakhuid. But baro ki rikuid ki bela pensabaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jikut. But bangini Robert pindon buram ya me da ukun jam me u Jesu Christ. Daulem badu badhau. Kallang hame uble uppa badan bo hake jingalang kave jungu men sem Bakhuid baro kaburam bat ka jingyaro junom la junom Amen. Ko himen ko para ngin tuwai ka jing tuwai ka bau Jesu laki kayangi Panginang tuwai nagabinda ki himmen ki para jongi ki ba imha ka jingya shrut ka jingya kajia halor kaspa ka peu halor ka binda ka ba pat sam ha ka rukam babiang pat ki ba yale iya ka mukot duma ha ka jingem jongki bat ki perlut ya ka por ki perlut ya ka jingem jongi halor kum ki ne ka jingya per jimod bat ka jingya kajia Bakin nang yo jing sautu pura, bakin ya long kawai, bakin ya kershan markelia.
kum jurung idwai nagabinda ki bappangi bashitam baro idwai nagabinda ki himmen ki para ki don khame ki jingar ku hagane ki ukerish Bakhuid takabaiti ki barong idwai koppa jungim ba habening kalong Bakhuid kateng jome kanwan ka hima jome kalong ka mon jome hakindo kumba habening twai yang iminda ka jimbam jungi kabahalagasni badamap yangi kadang kang jungi kumbangi rungi map ikabeles niyo yangi padwadilam yangi shaga jimban shoy Henry Light yangi nagabasiniyo top light yangi karpat ko Trai nagajing siniyo baro hagajing spoon jamme tai jing suk jing sign hagis Sngi jungi knamba daga jingi rap ka jingi sne jamme ngi light bara bo naga pop bangin yo jingi da nagajing jinjar baro kadbangidang up kemelendi yang kajingar men Bakhuid Barka jingwan pa janganom penim jangi o Jesu Christ. Namar kajongi kalong kahima, kajongi kabor kaburam, jinom la jinom. Kotrai Jesu Christ me ubela ong hagi apostol jamme ka jingsuk ngai I happy ka jingsuk janga nga I happy. Wat pede ki pop jangi Henry yaga jinge janga balang jamme bar haga jings bun jamme ta I hakai yaga jingsuk barka jingyatale kawe katkum gamon jamme Mamay uba im badabasensya jinom la jinom. Amen. Kajing sugutrai kandon barabo rengka batpim. Wengka batpim. Dap ta kajing idu Christ tongin yai markel. Kami uni ulang Jesu Christ bala shamong shayap nagabenda ban pinklad yangi na kajing tan jangane ka parte na kaspa jangane ka parte ban tid yangi dakar dor kabarem sukito ke bala kod shaka jing kawai jang kundam brot Islam jangan Chris kendri yang asya jangan banjikut amin.
Namarba, melongas pa bening jungi, amelakaloy ben wan hapoka donur kamen siem jungi, limba kanega communion bakhuid. Penslet the mayangi Jesu, lagajing snautu kababaha, kajingid kabatimai, kajing snaulem, kajing isine, halor ki himmen ki para saudam jungi, haki inga sem jungi. Bangin ino ekajingid spa parte. Wadni stang ban bendem mai ka jingit kaspa bening kenamba ila ban kedup ya barro ila ban ya kersan ya barro ila ban bendengen ya barro kamda me yagi himmen ki para saudang jangi padon kam ya ka jingya ram ka jingesne ka jomme karko kardo yagi bappa ki bashetam ke bashimmen da hakene ka mas bakhoi Karko kardo yakini ki himmen ki para ke bashimmen da hakene ka inner healing retreat tai ki vai pai vai pen koi pen kia yaki bappang ki bashitam na padeng jongi pendi mai ka jingi mensiam jongi allong yaki ka ramba ki bajanai longumi bajanai samla ki bajanai I boring Jesus hallelujah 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 Hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Kohimmen ko parang induay nagabinda kajimpen jempura na kajimpen shitam shipar lemba gane ke Eucharist Bakhuid kadbang induay gane ke jing duay jubilee. Koppa ubaha bening Trai baga jingay bamalay hangi au kun jameu Jesus Christ uhimmen jangi badba katalich ding janga jingi spoon kan kalang haki donu jangi dau mensiyam Bakhuid kan kersiyo biang hangi yaga jing karmen bala karku naga benda ka jingwan janga hima jamme Trai baga jinga e jamme kan pinkala dur yangi shaki nonglur lingka bamju shangtai ban bet yake sundai janga gospel
To ai ba ki tu ki simbai kin pinkala dur na shapo ya ka jait benriu badia ka perte marian baro ka we. Ha ka jinkame lenti batikana ya ka bening batimai ba ka perte batimai. Haba enda ya ki bo jongo bamen la wengno ka burom jame kan ting shine junom. To ai ba ka jingai e jong ka jubilee kan kersio biang hangi ki pilgrim jong ka jingkarmen. Ya ka jingang nut ya ki tiap jingkan show happening. Ai bakata ka ju ka jingai kan pinsapriang ya ka jingkomen pa jingsup jungunong sius pa jungi satala ka prte. Shame ko blejun la kerku junom kalong ka buram pa ka jingaro junom. Amen. Kopa jungim uba happening kalong ka bakui ka kapteng jome kanwan ka hima jome kalong ka mon jome ha kendau kumba happening. Trai yang iminda ka jimbang jungi ka bahala ka Sngi pada map yang i kering kang jungi kumbang iru ni map i ka beles niu yang i kedua dalam yang i sya ka jimban shoy and rei ta light yang i ne ka bes niu. Amen. Kublai ko Maria ta ka jingai trai den bat pa la kar ko ya pa na te kinde pala kar ko ya usoppo jompa jisu ko Maria bakui ko mi jong blai tuai ne ka benda jungi ki nompo minta da kapor ka chingia chungi. Amen. Kaburom au pa dau kun pada men sim bakui kumba kalalang ka babinding kong kum chumenda para bo junom la junom. Amen. To ngin ya tuai to senran lendi da ka jingya da bayaine jame ko trai yakitu kiba me pendimai da ka jingai bakenja bening batai bakitu ya kiba memju sange ben idrem kin kalalong kiba bit ya ka jingsius pa bam jikut dau Christ utrai changim. Amen. Utrai undon rengka bepim Ringgal batiru. ngo ya ka kli jambi karpad ya ka jingkar ku karpang na ujisu to utrai un karku kardo ya pi badun suma suker ya pi. Amen. To ka kamat jongu kanting shine happy badun peni happy ya ka jingisne jongu. Amen. To in paid idiopi badunai happy ya ka jingsuk jongu. Amen. Bad ka jingkar ku jongu blay badun bor baro uppa badukun badu mensiam Bakhuid kan hiar happy perkan sa bad pi junom. Amen. Ya lesuk ban penbana ka kubar babha jongu trai da ka jingim ka jompi. Yesu ya play. kun mam sim Bakhuid. Kumare kumi jong jing sungolam. Hau teng pau do kun mam sim Bakhuid. Eni roy Jesus Christ.